Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net footage, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Komisi Pentaman Penek Pensa yang keriti kedustur balabu nadu umen barem ki khon ki hajar jong kara yap ngar hakni kenti ki lahir syawa tung ban penlong ka jingkem bat tong dok ha kum ka jingpen em yang kini kedustur haswa ban ot bat ban lum ya ukba ubala I ha ki penthor kba yakni ka jingle niam tong dok ha la pliru presiden jong ka kenhun young minds uba isen ai hing ringkat ka jington lang jong ki noi lam snong kinong ilam ka rakyat ngar kinong ilam ka senjuk samla rakyat ngar bat ki khon ki hajar jong ka rakyat ngar ka thong jong kini ka le nyam tong dok ha ka long banwan ra ka jinge teli ka jing iet ka jinge trelang bat kham tam banwan ra ka jinge chan hapedeng kinong song snong jong ka rakyat ngar Anong pala ya skill rear de pulo hey ya ma kelenti bangin yo hukum kene kalan menyesib bentalang po kene ke step batki kinong snong jong kene ke snong jong kene ke rai yang ngar bat ngada sungu kemen ru sikadai haba men hati ki banai ki balalet idang yo bonwan pelai ikidok ha bat nga benpau ke jing sungu kemen ke bokrau ru ba hukum kene ke snipat haba shwa bakin pelai ye kene kaban bakalong kum kawai na ka jing penek pensa jong pi ya ka kulsor ne ka ban ka balong kum ka kulsor jong ka rayam ngar ka jongi ka bangile man laga sisnem ban pendep ya kene ka rekom kum kadak jong ka jing pen kemen ya kinong song snong jong ka rayam ngar ka jongi ai kublai lang ya baro bledon kana ka por tiba ai semua lang ketika mon ketika diang jongki banyak penek pensa ia kan eka kolsor ke jongi kum kinong song senong jong kerai ini bahkan eka kolsor jongi kan nek kan sa nado balabu ulung suaman sua jongi ni kilong din mandin ni bot ia kan eka kolsor nang ba kan nek kan sa silter jongka ding im jongi katna boleh udah ibet di Bandung hangni asla jokan de nega ding pli ya nega ban ka baju long sisnem man long sin akabat minut try jong ka nega ban kila ri kila somar di do hak nega wa ka begitu ka wa sra kontrol akan negasi bania simben talang kinong senong baro bania tong kini gitu kat bania senai kat kumka hak kabenta jengki kum ki samla jong kara yang ngar ni persyang ban mi sakmat dak ban le ya ki program bat katong hi ke jong hi kalong ba ban wanra ya kata ka jingetli ban wanra ya kata ka jingil ban wanra ya kata ka jinget trailang bat ban wanra ya kata ki na kabenta kabit kabiang jong upat no snong jong kara yang ngar ke jongi te hakani kapor
sa isin pen pau ya ka jing sukman ka bakrau bang yo ya kan ka sini na ka benta ban pelong ya kan ka program shwa ban pli ya kini ki ban ki bang yila khang barok sisnam ha shwa ba nin pen kre ban ot ya kini ki ba ki jongi na ka benta ki nongrat ki jongi ki la pelut por ha ka ban rap ban riang